Ladapet ya ka jinglong jingman ha ki jaka baju penlong ya ki jingila kai ya khalai lani ka bandi ong kalau kidro ki competition hapo ka jela jongi kentup ya ki jaka khwai kat nang ni ki sngi imat ka ne ka kam ka wan ra jingma penban kumbang gi juyo i ka jingme kha kha ki jing ya kulumar ka jing bombiang ha kar kompanyat ki don ru ki bala tu ha ki ni ki jaka ki ba panyala kai haba perkat bahaya kini kakam si benta la idai ban penduk no ne khang no si sundan lada ombiang ki kendan yo kan poi kapor kawan ra ya ka jingja basusi haat hakis nambal adab kaladon ka jing penthut ya kayat kayang haki surak kali kat hadu ba iwai ikhlung ila klat no hapo west kasihil senamar ka jing bon joki kali bad ki rawan ki bawan khwai sha kedu kithan kata hapo pampernai kumjuru kidon kibaya syok kibaya dat kibami kijing kulumar kijing huri hura hang ne hang tai bat kumta ter man badon kijing ya kop khwai do kha handrai lada ong pat kumta snow kumba bishni ya kirawan lani ya kitu ki association kibasha penlong ya kini kijing ya thong lani kijing ya kop khwai do kha kitu kiseng nomor lada khang habat khang wat ya kijaka thotem ki kasino ki fet ki mela bat baro gitu kijaka ya khalai ngalam gudur bun sin ya kani kakam bat ngayo i lada omdon ki kendon babyang na ki bor snong lane kitu kiseng ki papan yela kai imat kani kakam kan lam syaka bersneu namar hapdeng upai ba babon da ki hajar ngot ki ru ki don lut hangta bat lada sim kelum lang nadu ki fit ki jingpan khalai no sip ki jaka thotem ki kasino ki mela ki jaka khwai competition ru kakathup bet hakakam ya khalai hari khasi ba it jongi menta ki la bun bha kini ki kam khalai ngam tip kani ka kam khalai kan kala long ka kam ka jam ni ka de tang ka jing ya rapan mi pisa ni ka de ka ketem ban penut phut ya ka pisa dan ru katukat mi ki baju ngam ha ki kam ya khalai ha ki mobile phone ki jongki leng ba ki apps ki paper ha ka bangai sa yo so ki perlok ba ki du nong bha namar ba ki sat yala kai khalai ha po ka phone walam don ba tip lani ba yo i ten re ngai so ba bon ki du nong bha ha ki mobile phone ha ni ki apps ki ba ki ju lek yala kai khalai haba phai sha kini ki jaka baju penlong ya ki jing ya khalai ki babon hi ki brew balik hang tu kakta amha ya ka pisa ka tengka kakta ya ka bormet ru namar haban pej met ya ka met ya ka yong haban sha ya ka kriat haban sha ya uslab ru ki polior hai mla ban len ki don ki long yeng long sam ki baya pa ya pra ki keladuk ru tang namar ba usin rang ula pelang pisa khnang tang ban ya lek ya khalai let dok kidro let kwai competition let fit kunta terter ha kini kismi lai nadu ki khna ki long kemiru ki labon bha ki balet sha kitu ki jaka tang baya katangin ong kumno ban ong ru mlang nama kade kamuan jongki kapisa ka jongki kapor ka jongki tenrai ni sukwa ban ya kran namar ba kumbang jiyo i ha ki por ki balalek kumta lada ki kmi ki kpa ki alam ya ki khon sha ki ni ki jaka nadu badang ret kanja ayu ya ki anda ki la he hatu ka jingmut jing perkhat joki kan ngam kan ken penle jingmut ban thong bet ya ka lak ka hajar na ki jaka khalai ni ken penle jingmut kumno ban thau kamai man ka sni ta ka bala ta ka basni da ka bas snai ki kam ki jam hanrai ka jidon ka jing ong ba si sen bala hikaya khuna nadu badang ret si sen bala long melen la bu un kala anda la he kisnong ki thau la da long ka bala om dei ban sha ya kum kini ki jajing ya khalai ban penlong ha po snong po thau kham tam ki jajing ya khalai ki pa penlong hadu ki por menmet namar kum kini ki jajing ya khalai bon sen kawan ra ya ki bon ki ai ngam don kam ban batai sai namar nganget bangi sa yo i leng baki social media ka ai ka ba sajja ka ba mi ha kitu ki jaka khadu ya wai ko parari wat lah padeng ka jingduk ka jingkerdo handrai nga kentu ya pi tungit perkhat baha
ladang isyanya ya kakamai kaji ne kajing mentoi nang niki kam ya khalai na i kumbakan salam sekajing jot namar na ki si po hajar ngut tang san po ngut ki bayo nong haki jaka ya khalai ki khandai hajar khandai spa san po ki wan thli seyeng nasikwa aban pen kan mau lan diban ai nuksa lada utkar usengkam san spa tengka bandi alumburi ru yap tngan udang yo ban pa skol leki kun udang la ban pendap ban biang hayeng hasen nilai si hajar tengka tangka bai tiket lada ken sai ki bai wi ki bai knyang ki bai jingbam ki bai tiar ki bai khwai ka bai kali ka bai sha lada don le ki bale tok tok sa ka bai tok tok si sni omduna ya ka sau hajar tengka te lada ken si sen si bnai nilai sha kini ki jaka ya khalai haka sisnam kanwan sau pupra hajar ani social kai sau pupra hajar ni pendotang na kabenta kecini khalai don kibatam be kataru kamtam kini kilo kidro lagi don kiba sibuk arbuk laibuk sabuk sanbuk kunta terter ki don wat kibakot hadu kasan po hajar wara ka sisniro dadai kiba snubak katni ki pendot watang hisen ro kimyo wat ya ka consolation prize Nrai lada penlang bahakat kata kesau po prahajar lapura banseng deki kam kijam. Na kebenta banyo ki kamai na benta banyo ya kijing mentoi kebaman kesni. Toh ngam kuat ban keren bon namar ngatip kirsa don ki basno persya ya kan kijing keren. Teh nrai kenang ba nyin yo ya kijing mentoi lang ta kebangin siemno ikir komperkat ki batamai. Namar bansyanya ya kakamai kaji ya kijiron kam hayeng ngasam ya kak baisni kajongi hakini ki kam ya khalai kajing maka ap ya kayeng gasam me ki khon ki kiti ki jongi lachai la hisni to tangkat ni kublai sibon yam slam ka beri un nyau terap kublai sibon ya kajing kersan bat ya kapor ba kodor jongpi ngin sai kendo pat hakiwe ki video